Khublei ïa phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka program jong ngi. Bad ha kane ka program mynta ka sngi ngi don ryngkat bad ngi ïa i Bah Walden Renford Massar, iba dei MCS, bad i Block Development Officer jong ka Mawthadraishan CRD Block jong ka Eastern West Khasi Hills District. Bad hangne ngi don ryngkat bad i ban ïoh ïa ka lad ban ïakylli, ban ïakren ha kaba ïadei bad ka Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajeevika Mission Gramin Act 2025, ïa kaba dang shu pass da ka Parliament ha kine ki khyndiat sngi. Bad ha kaba ïadei bad kane ka phang, kyrpad ïa i Bah Walden ban ïathuh ïa sha ki paidbah nongsngap jong ngi ha kane ka por. Khublei shibun eh Bah Regal. Nga kyrteng i Bah Walden Massar, nga dei na ka batch jong ka MCS ba 2021 bad kumjuh nga dei i Block Development Officer jong ka Mawthadraishan C&RD Block, Eastern West Khasi Hills District. Okay, Bah, ha kaba ïadei bad kane ka phang ngi don ryngkat bad phi, ngi kylli ha kaba ïadei bad kane ka scheme kaba ka Government of India ka la wanrah ïa kane ka scheme kaba thymmai kaba ngi tip lyngkot kum ka VB-G-RAM-G Act. Te ha kaba ïadei bad kane ka scheme, balei trai lehse ka long kaba donkam ban kham pynbha shuh shuh ïa kane ka scheme na ka scheme kaba rim sha kane ka scheme kaba thymmai kaba ngi tip mynshuwa kum ka scheme 100 sngi kaba ki paidbah ki nongkyndong ki ïoh bha ïa ki jingtreikam jong ki ha ka kam ka jam. Khublei shibun. Te kane ka scheme Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajeevika Mission Gramin Act 2025, ka la don ka study na ka liang jong ka sorkar pdeng haba ïadei bad ka act kaba rim mo, kata ka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act ba la enact naduh u snem 2004. Te ka study bad ka report ba ka government ka ïoh ka long ba ha kane ka MGNREGA Act mo, ka lehse ki don kita ki systemic weaknesses ne kita ki jingtlot ha ka framework jong kane ka act. Te na ka daw jong kine ki jingtlot ka la lehse long katno ki snem ki la mih ki jingkynrum kynram long ha ka implementation. Kumba ki investigation ba ki leh mo ha ki katto katne na ki district jong ki state ki bapher bapher, te ki lap ba hooid long ki don ki por long ba ka kam hapoh, lehse on the field kam don, hynrei ka expenditure pat long la dep pynlut. Te hooid ki don ruh kita ki violation ïa kine ki procedures, nangta misuse of fund, mut ka jingpyndonkam bakla ïa ka pisa. Te katkum ka report ba ïoh ruh hooid don kita ki monitoring gaps ruh mo. Te ha kaba hooid ki don bun ha ki project kiba ym don hapoh site. Te bad hooid long kim match bad ka expenditure long ba la dep pynlut. Te kumjuh ruh hooid kum ïa kane ka National Mobile Monitoring System, kaba dei ïa ka system jong ka MGNREGS ha kaba ki monitor ïa ka attendance jong ki nongtrei. Okay. Kiba trei ïa ka scheme 100 sngi. Te bun ki por ruh hooid ki lehse kita ki forces ne kiba kwah leh pyndonkam bakla ïa ka scheme ki bypass ïa kane. Te kita ki long katto katne ki daw. Te hooid bad ha u snem 2024, 25 ruh long la ïohi ba ha ka ri hi ka la don kata ka misappropriation ne kata ka jingpyndonkam bakla mo ïa ka pisa haduh 193.67 klur. Te kine ki long katto katne ki daw long ba la lehse long la ibit ban pynthymmai noh ïa kane ka aiñ mo jong ka Rural Employment Guarantee. Okay. So, ka kum ka jingïohi jong phi te kiei pat ki kyndon ki dang duna lehse kiba bun jingeh ha kaba ïadei bad kane ka scheme kaba rim? Te hooid, kita hi long kiba lehse long ki katto katne long kumba nga la batai mynta ba lehse kane ka monitoring ka dang donkam. Te bad kumjuh ruh hooid long lah ban ong ruh ba namar ïa kane ka Act MGNREGA la pass la mynta la don la 20 snem tam ïa. Te ha kato ka por kata ka jinglong jingman jong ki shnong nongkyndong na ki jong i long ka dang pher ban ïa kaba mynta. Lehse mynta hooid long ka ïoh ka kot ha ki shnong kyndong ka la kham kiew. Te bad kata ka jingduk na kane ka poverty ruh ban da peit long ha ka ri baroh kawei kein, lehse long ka la kham hiar. Te dei na kata ka daw long ba ka sorkar ruh long ka la ibit ba la donkam shuh shuh ban pynkhlaiñ ïa ki shnong kyndong na ki jong i. Te bad lyngba jong kane ka Act kaba rim lehse kam ailad ne ka duna. Te na kata ka daw la i donkam ban pass noh da kane ka aiñ kaba thymmai mo. Okay. Ngi i ba ka aiñ kaba rim ngi i ba ka jingpyntreikam ïa kane ka aiñ ka long ba ka jingaikam ïa ki paidbah ka long ba 100 sngi. Hynrei da ka jingwan jong kane ka skim kaba thymmai, da ka jingwanrah ïa kane ka aiñ kaba thymmai, ki kyntiew na kata ka 100 sngi sha ka 125 sngi. Te kiei pat ki jingmyntoi kiba phi ïohi ba kan wanrah ïa ka jingkylla kaba ïadei bad ka jingkylla ïa ka kyrteng jong ka skim? Hooid long kawei na ki kyndon kiba lehse kiban ai jingmyntoi shibun eh long ïa ki paidbah ka long ba la pynkiew ïa kita ki sngi na ka 100 sha ka 125. Te ngan shu ïathuh khyndiat hangne ba kum ha ka block ha ka jong ngi ruh hapdeng ha Mawthadraishan te la ju don na ki por ruh ba ki paidbah ki wan mih mo sha kane ka office hapoh block. Te bad ki wan ban kylli ba sir, ngi mynta long ngi la dep pyndep 100 sngi tang ba ka kam pat long ka dang bun ban trei, ngi dang kwah shuh ban trei. Te tang ba ngi la dap, long la kut mo, namar long la dap 100 te bad ngi dang sngew donkam shuh shuh. Te hooid ha kato ka por te lehse ngi ong ba namar na ka skim 100 sngi te ka ailad tang 100 sngi. Te hooid long ki don katto katne ki provision ruh kiba shah long ban tam mo. Te tang ba pat ka kham, lehse ka kham bun kam namar hap pan approval mo napoh state, napoh ministry, te ka kham jrong mo ka lynti ban ïoh tam ïa ki sngi. Hynrei lyngba jong kane ka Act kaba thymmai ba ka mut mar syn implement ka mut uno uno ruh lane kano kano ruh ki nongshong shnong kiba don ka job card te ka mut ki ïoh beit instantly 125 sngi. Te kan long ka jingmyntoi shibun eh ïa ki paidbah mo. Kum ka jing experience ka jong phi ha kine ki snem kiba la dep da ka jingpyntreikam ïa ka skim kaba rim mo. Te kiei ka jingmyntoi jong paidbah ba khamtam eh ki nongïoh jingmyntoi kiba ïoh ki kam ki jam kaba ïadei bad kane ka skim. Kiei ki jingïohi jong phi kaba ïadei bad kane? Te hooid, no doubt ba ka skim 100 sngi shisha ka la long kawei na ki skim kaba la ai jingmyntoi shi katdei eh ïa ki paidbah ha ki thaiñ nongkyndong. Te lada phi leit sha kano kano ka shnong ruh hapoh ka, lehse ha ka jylla ha ka jong ngi te phin ïohi ïa ki dak ki shin jong kane ka skim. Te hooid long hashwa ba kan wan kane ka skim MGNREGA mo, te ka long shem shitom ha long khamtam haba ïadei bad kane ka rural connectivity. Te hynrei hadien jong ka jingwan jong ka skim 100 sngi te ki shnong ki thaw ruh ki la long well connected. Ym tang bad na ki surok bah, hynrei wat hapoh jong ki shnong ruh na kawei ka dong sha kawei ka dong ruh ki la ïoh ïa kita ki lynti ha ka dur jong ki approach road lane ha ka dur jong ki cement concrete road. Te hooid, lane kata ruh hooid, ki la bun ki jingshna haba ïadei bad ki jingri ruh kum ki sem sniang, ki sem CR. Te ka la ai jingmyntoi shi katdei ïa ki paidbah ha ki thaiñ nongkyndong. Te hynrei lehse long namar ba lehse long la poi uta u pud ba la donkam shuh shuh ban pynkhlaiñ shuh shuh ïa ki shnong ki thaw ha ki jong ngi te lehse long na kata ka daw la donkam ruh ban pynthymmai ne ban pynïar shuh shuh ïa ka scheme mo. Okay. Nang shu pynthymmai ïa ka scheme. Kiei lehse ki lad kiba kane ka scheme kan wanrah ïa ki ka kan kham pynkha shuh shuh ta ki lad ai kam sha ki paidbah. Na kaba ki ong namar ba mynshuwa ki ong ba ki rai ka jingai kam ka long tang 100 sngi, hynrei mynta ka la kyntiew sa ka 125 sngi. Lehse kum kiei ki lad kita ki kam ba ka government kan, ka sorkar kan wanrah shuh ki kam ban ba ki paidbah kan kham ïoh shuh ïa kam ba ka ha ki jingtyrkhong jong ki. Te haba ïadei bad kane ka bynta katkum kane ka act ki don kita ki saw tylli kita ki mat ne kita ki pillar mo jong kane ka scheme ha kaba ïadei bad ka jingai kam ai jam ïa ki paidbah. Te kaba nyngkong ka mat ka long kata ka water security mo, long ba hooid ka long ka phang kaba lehse ngi ïakren ba ha kane ka juk mynta mo. Te bad lyngba jong ka Mission Amrit Sarovar jong ka sorkar India ruh te la kumba 68,000 tylli kita ki water bodies la pynkhie im biang na ka bynta ban support ïa ka rep ka riang te bad kumjuh ruh ban recharge ïa ka um hapoh khyndew. Te kata ka long kawei na ki mat te ha kaba ka la long ka la ruh ban ai kam ai jam ïa ki nongshong shnong. Te ha kajuh ka por ruh ka mat kaba ar kaba ha ka scheme kaba rim ruh hooid ka dei kawei na ki mat kiba ha khmat eh, kata ka long kata ka core rural infrastructure mo, ki jingtei ha ki shnong ki thaw kiba long kiba donkam eh ïa ki nongshong shnong kum ki surok ki syngkien te ban boost ïa kane ka rural economy na, ne kane ka ïoh ka kot ha ki shnong ki thaw. Te kaba lai ka mat kaba lehse long kan kyntiew ba long ïa ïoh ka kot jong ki nongshong shnong, kata ka long ba ki la emphasize na ban jur ha kita ki livelihood infrastructure ruh. Te kita ki long kum ka nuksa kine ki storage area mo. Lehse kita lyngba jong kane ka act kan sa mih ka scheme kaba thymmai lehse ban wanrah ïa ki godown mo ha ki shnong ki thaw ha kaba ki nongrep ki lah ban store bad lehse kan strengthen ïa ka rural market mo. Te kumjuh ruh hooid long ka don ka provision ruh hooid long ban sa shna ïa ki market ruh. Te nga ngeit skhem ba lyngba jong kine ka ïoh ka kot bad ka lad ïoh kam ïoh jam ïa ki nongshong shnong ha ki thaiñ nongkyndong ruh kan sa kiew bha mo. Te ka mat kaba saw ka dei kata ka climate resilience. Te hooid ha kane ka juk mynta ngi ïakren bha shaphang kata ka climate change mo, te bad kiei kita ki lad ki lynti ba ngi kum na ki nongshong shnong ngi hap ban adapt namar kane ka jinglong jong ka mariang lehse ka la nang kylla kan nang mih long ki sngi. Te lyngba jong kane ka act ruh hooid kan sa frame long ïa ki scheme ruh ba kita ki jingtrei haba ïadei bad ka jingpynneh mariang kum kine ki water harvesting, flood control, soil conservation, lehse long yn sa lah ban pyntrei mo. Te trai kane ka program jong ngi ka la poi sha kaba kut bad ngi ngeit skhem ba phi ki paidbah nongsngap katto ka ïoh ïa ka jingmyntoi haba ïadei bad kane ka jingpynshai paidbah jong ngi ïa kane ka Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajeevika Mission Gramin Act 2025 la wanrah sha ngi da ka sorkar pdeng. Bad nga kyrmen ba kane ka jingkren jong ngi bad i Bah Walden Renford Massar iba dei i BDO jong ka Mawthadraishan Block. Lehse ma phi ki paidbah la ïoh jingshai haba ïadei bad kane ka program jong ngi bad nga ai khublei kyrpang ïa phi ki paidbah nongsngap. kiba la pynlait por khanglang, ban don ryngkat bad ngi ha kane ka por. Bad khublei shibun ïa phi ruh Bah Walden Renford Massar, ba la don ryngkat bad ngi ha kane ka program jong ngi ha kane ka por. Khublei shibun ïa phi baroh ki nongsngap jong ngi. Khublei shibun, Bah Ricky, khublei.